kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kalong shisha ka kubor ka basno tenat bantip bo pastor di tang jong ka 7-day Adventist Church Mukla, West Giant Hills District. Layo ban Pynbam Smai ki san po san wud ki Samla kan thai bat chenrang. Ki bala Pyndep ya ka Jingshah Hikai Pyndep. Kabri ka kunhun ka bahan riu kum kinong Pahara. Kabadan Ïooksi, West Giant Hills District. Kabala Pyndkud benha ka khatsaw tring unai wing arhajara atulai. Kani ka jaka sya Hikai Pahara kadai kabala tip kum ka Sub-Center Training Tornado Security Agency kabadan hasnong Ïooksi Din kabahap hamo kayaw constituency West Giant Hills District kabala long try do ba Pyndep muksor. Hakani ka jaka Hikai ki khana ki wana keleng kisnong jong briu nyaw trap ban sya Hikai na kabenta san ho san sngi. Khanang bakin tibet ban Pahara ha ki dukan ki karkhana ki office bat ki wede ka ba ki company ni ki riu shimet ki don kam ya ki. Hakani kasi penkot la penong ya ka program an ajing sneng kentukan pham ya kini ki bala Pyndep ya ka Jingshah Hikai do ba pradip chulet breu engineer ka MECL ubala long kum kongsan bat upastor di tang kum sumut kongsan ha ka jinga dan lang kinong ket kam ksnong bat ki kmi ki kpa besha Hikai bat ya ka jinga lang la penya do ba Pyndep muksor ubade utrai jo kini ka jaka Hikai na kaliang uba Pyndep muksor ula pentep bala dardan ki khana ki bakwa man sya Hikai pentebet ha ka kam Pahara kin sedang man ai pom no na ka benta ka Hikai ka bahan nyaw ngadon chipel tali kita ki quality hot ki don chibun ki way pat palat ki chipel tali ki kita ki qualities andre hegre ka por ngakwa ban pule ban sambat thia kita ki chipel tali ki qualities ki ba phide bandon kum ki security guard ngani thu pi bang ape ye pi ngam yo I kum kita ki Samla Andre ngai I pi kum ki sipai ki ban wan ra e ka shong suk chong sain ane ki ding sngai jo ki breu ki jongi hakino kino ki jaka ki ba Pyndon la sha la chi sngi na salute ye pi ya ka ding slur ki jong pi pan shime ka sen jam ban long ki security hakne ka por ngadon kumbang ong chi phel tali kita ki man ki ban ning kong am kwa ban translate ke banding kong ke quality ke banding kong jong kita ki security guard ki babha ki baklain kalong bagi day bandon ya kata ke bagi ong ke physical and mental fitness ke jinglong klain ha ka bet bat ha ke jingmut jing berkhat ngam kwa ban keli na ya pi ha kana ka por kat ngon da pedang jong ki Kristan ki badai Kristan ngam kwa ban keli dengan itu ya pi kene ke Bible ke bangadon hakmat jonga ke krenlut na ke benta Pahara na ke benta ki Kristan bat ki bombe Kristan ru hakene ke pon ngadon ki khot Bible ki bangala sot na ke Bible ke bakran chapang kata ngakwa bang pule na Isaya saupo ke lonong ke balai kuwe ke tinu blek ong kumle andre kita ki ba apmi ya utrai ken petmai bo ken her sejrong dak tap niang kum ki pukni ken mare bat kenom sngew thai ken gai bat kenom sngew wai kadon kam haduk kata-kata bapindon ke bor berkhat ke basai bat ke met ke phat ke basai ke baklain senang bapinlong kita kinong trei kinong yada ke baklain bat ki badon burom namat nakta kadau anda filami nakane ka agency ka jingkentu ka jonga kalong bapin yai le mi not bat kilang met bat bapin le ki kam ki bapin le senang bapin yo ya kata ka bor berkhat ke basai ke baklain bat ke met ke phat ke basai ke baklain ngai kublei ya kum kini ki breu krau ki badan kum kini ka jing snow ban pli kini ka lat kelenti ai ka lat kelenti ban ai kun ko di ka training ka kabuk siar na benta ki Samla ki jongi kham tam e namar ba kadang dei ka kam ka jam ka dei ka berang duna ngalo I ka jing disiplin jong phi patang hapo saupusan segi ngamiri show jong duna tang hendet ngayro si saya kene ka tim jong I ma muksor bila ban penjanai ya kene ka bat pentebet ya phi hadu katto nakal biang ka drill larane ha ka long fitness tang saupusan segi katamu tang sis banai steng ngayu I bapi la bet la biang ban shim
ya kata ka responsibility la nek rajing ba khle banlong kum ki security guard Tuan ra ya gani ka training ho em hini hasop center tornado security agency ko em hini Ïooksi dainlen dengan nagaling nga penbun berkhat ke nga por hawa kat odang em ho police battalion yo Jingshah degi phau hajar kat ni khanai phi ipor dep nang sedang ikara gani ke training hini ibha bun ke jinglot kamuduna phra phau hajar dak la trei ge i hagni ke thau training ko em hini